Kibut level officer lani kita ki BLU ki batray na kabanta ban panshai show paj ba halor ka draft rule bat bantray halor ki kam ki be day bat ka election menta palat chisnam kim pat yo pediang ka honorarium na katanat election bat ka ne jing tep ka day kat kom ka jing lom jing tep jong unong lom khubor jong shulong mel ukurwa ka tiar haba panjing panshai halor kani ka kubor na kalyang chief electoral officer uba Frederick Kharkongor ula kubor baka day ka jing shisha bat ula ong baka jing bam yo pisa lani kata ka honorarium ka baju ai ya ki boot level officer kan om penduk ja namar ki basya bha hakani ka kam ki day ki nong tre sarkar na kitanat bopher Ketua ka benta ka badai bajong ka honorarium jong ki BLO ketua ka hap ka special summary revision but ya ketua ka budget kidang supas manakane bershani kin sayo kino ki jingya ka bagidon kamtam ka badai bajong ka honorarium kata ka along under process but kin say release ya ki honorarium because kaya ka budget process kamde ka belong ka bawan at one go because ni habyo ki details na boro ki district ki proposals ki hab one ki boro ki district ti kamde bengila don ki ready figures te kuma pilate ka budget long kani proposals ka shimpor banwan ki district hadin bengila kulit ki district te pemangitip menta ka proses kelayat bershen kinsa mungkin sayo ya ka honorarium ka bagi day begin yo kumbakan no try kani ka honorarium kilong per BLO at the rate of natry kila enhance yan natry 7,000 rupees a year natry dam bakla te natry kala don some enhancement ro kini grades kini kan grade ba election commission kimne ki rates ka bangi frame bangi kini ki rates ba kala pen be ina election commission kanungot e ki belos ki don apoka chelai per polling station we have one BLO so we have 3482 polling stations we have 3482 BLOs ibon gini BLOs kini government servants by the way kamdei bagi do long kamdei bagi im na kini ka kam kini government servants kibalong drawn from various government departments kamni bagi Shah Khan bamiyo kani honorarium kolong over and above ye ka salary bagi yo tegi ki presiding officers ki first polling second polling baro gini ki wan nagi government departments te kamni bagi ki BLO ki Shah Khan lade bagi miyo ya kani ka honorarium kala pun delay because of the proposals bagi hampion about district ngai kamni bagi Shah Khan lagi miyo ya kani ka moya kani honorarium kani kamni ka salary kani ka honorarium kata kani ngaku apan percaya kan yo badon masuk tu bakla bagani kani ka salary bagi imja kamni ka salary bagi imja kani over and above ya ka salary bagi yo kani ka kerja honorarium kani ka incentive kamni kata ka salary ba orang ba ki nomor ki mungkinum lagi bagi niap kan kan lagi miyo ya kani so wala kata ngisim kya nilai nas nampak state level ngim juslam tang hap up ya ki details banwan nampak ki district kata kalau mandatory bagi BLO kiri bendai ki government lani ki semi government